Ki mawjam U Khrist daka Ellen G.White ka lenong kabasan ka Jingpynkyntang ka jingkular ublay kalong bat pinwat yanga bat pin shem yanga haba pinwat yanga daka do'nud baroh Jeremiah ka lenong kaba arpkandai ka dekot kaba katlay ya ka do'nud baroh kaway day ban pendam hau blay lem kumta ya ka jingkyrkhu anomla ban pelong hangi ban penyok pat ya ka jingim jong u nala ka jinglong tenrai ngila jialong kinongway bat jingai na ublay umen sem bakut u batai ki jinglong jongi ha ki ktien ki bakum kine ki bayap da ka jingrengkang bat ki pop ka kli ka balapang baroh bat ka do'nut ka sngewtynnad baroh amdan jing shataka yang ila bat shem ha ka jingriam jong u soitan ki bala ring merau da u ha ka mon jong u Ephesus ar ka dekot ka baningkong Isaiah ningkong ka dekot ka basan bat bahenriu bat ar Timothy ka lenong ka ba ar ka dekot ka ba ar punriu ublay ukwa ban penkot yangi bat ban pelat merau yangi Henry na mar bakane ka don kam ya ka jingkala na dong shadong ka jingpyntamai ya ka jinglong tenrai jongi baroh kaway ngi day ban ai tilut yalade hau ka thma persha yalade kalong ka thma ka ba krautam ya ka bala juyala ka jingpendam yalade ka jingpendam lut ha ka monjong ublay ka dawa ya ka jingala Henry ya ka mensiam day ban pendam hau blay shwa ba anla ban pentamai ha ka jingkut ka jingsenshar jong ublay kamlong kumba usoitan ukwa ban penpau ka bala seng nong rim ha ka jingpendam ba matla ka jingsenshar ba klem shongnya ka apil sha ka jingetip lam bat ka jingesaj ba shitraham bat ka bor perkat jong briew bat ka jingetip lam jong u alete tongin ya sat nyalam kalalong ka jingkot jong nong tau ya ki briew ki ba ula tau Isaiah ningkong ka dekot ka bakat pra ublay thombore ka monjong ki jing tau jong u umla ban pediang ya ka jingmani ya u ka bommi na ka mon sngobha bat na ka jingsngewkhu ba tibreu ka jingpendam ka bashupen bor kan khanglut ya ka jingpenjanai ya ka jingmuchung perkat ne ya ka jinglong jingim kan pelong yu briew tangkum ka way ka kor kum kata kamlong ka jingthmu jong nong thau ukwa ba briew ubalong usim jong ka jingpelong jong u ban kot syakata ka jingjanai ka ba hakli tame ubu hakma jong u ya ka jingjrong jong ka jingkyrkhu ka ba ukwa bangin yo leng ba ka jingaiei jong u ukot sengu bahayangi ban ayelede u khnang ba ula ban pentre ya ka mon jong u hangi kasa hangi ban jet ladangi mon ban yo lat na ka jingte merau jong ka pop bat ban yo benta ya ka jinglat luj badon buram jong ki khun jong ublay ha ka bangi IT lede hau blay ngidai ban eno bat khendu ya ki eki baroh ki ban penya klat yang ina u na mar kata unong pen imu ong kum taru unu na phi ubom nyau du no ya ki eki baroh ki baudan umla ban long usen ran jonga Lukas khatsau dekot ka balai pulai dai ban eno shisendan ya kanu baroh ka bathmu ban penya klat yang ina ublay kaspa bomhok kalong ka blay thawi ki babun ka jing itsbay ka jingkwa e kaspa ki long u kenjrik siar u bapen skem ya ki hau soitan ka nambat ka buram baken ja perthai ki long ki balamane da ki waipat ki jaj breu ka jingim ka bakwan ka basngau melan bat bomdon jingkit kli ai ka long ka blay thaw ya ki waipat ki jaj breu Henry ya kine baroh ki jingte merau day ban pendukut ngimla ban long shiteng ki jong ublay bat shiteng pat ki jong ka perthai ngimla ban long ki khun jong ublay lemdangi ai tilut yalade don kitu ki baphylla ba ki shakri ublay kat ba ki shanya halaka jong ka bor ba ki la ban kongu
ya ka hukum jong u. Bat ban im ka jingim ka badai, bat ban yo ya ka jingpynim. Ya ki do nu jong ki shem lapen ki da ka nu ka jingsngau ba jiliu ya ka jingaiei jong U Khrist. Henry ki kwa ban pendap ya ki kamram jong ka jingim Khristan, kum kata ka ba u blai u kwa ya ki khnang bakin poi sya benang. Kum kata ka nyam kam don bori ei. Habau Khrist u shong ket ha ka donut, ya ka mensem an penshlai hadu kata da ka jingaiei jong u, ba da ka jingkyrmen ka jinge selok bat u, hadu bakan snok tang ha u. Bat ha ka ba perkat ya u, ya ka lade an kelet nok par. Ka jingaiei U Khrist kan jialong ka umpuk liu jong ki kam baroh. Kito ki basngau ya ka bor ka jingaiei jong ublai, kim keli kat no an aya ki ba ki la ban penhun ya ki jingdawa jong ublai. Kim pan ya ka benta ka baritam, henry ki thoh, sya ka jingpynyadai ka bajanai, bat ka mon jong unong suspa jong ki. Da ka jingkwa ka basyit raham ki pendamlut, bat ki penpau ya ka mon bat jingsngewbaha jong ki, ka baya daidor, bat kata ka ka ba ki wat. Ka jingpla U Khrist klam ka ne ka jingaiei ba jiliu, ka longtang ka jingkren remyang shentur, ka jingpenpau habar ka ba terkong, ka jingtrai shitam, ka bomentoi. Hatu pisngau bakalong ka jingkyndu ka bapalatan ban aitilut hau Khrist. Keli halade ya ka jingkeli. Ayu Khrist ula ai na ka benta jonga. Ukun jong ublai. Ula ai baroh yala ka jingim. Bat jingaiei, bat jingsha shitam, na ka benta ka jingsuspa jongi. Te hatu kala ban long baki ki bom ya daidor bat ka jingaiei bakrau kat kata, kin batno ya ki do'nu jongi na u. Hakaway pakaway ka klipmat ka jingim jongi, ngilong ki nongshim benta ya ki jingkyrkhu jong ka jingaiei jong u. Bat na ka nika daw, ngimla ban shem pang janai, ya ki jingjiliu jong ka jingbiej, bat jingjinjar, na ka ba yang ngila penim. Hatu ngila ban pech u, yau bala sum da ki pop jongi, penban ngimon ban ya le persya ya ka jingaiei, bat jingkyndu jong u baroh. Haba perkat ya ka jingpendamrit, jingpenpo jong U Trai ka buram. Hatu ngindang knyum, namar ngidai ban rung sya ka jingim, tanglang ba ka jingele, bat ka jingpendamrit yalade. Ka jingkeli jong ki donut ki basarong kalong. Balai bangadon kam bandas ngausi yala ki pop. Bat ban penlong rit yalade, shwa bangala ban yo ya ka jingsngewskhem, jong ka jingpedang jong ublai. Nga kedaw ya pi bet U Khrist. Ulang uba klempop, bat na lor kata syusyu, ulang usim jong ka benang. Henry na ka benta u briew, u jialong ka pop, na ka benta ka jad benriu. La nyawru ya u bat ki nong rengkang, penban, ula ba ya ka pop jong ki babun. Bat ula ya sad, na ka benta ki nong rengkang. Isaya san pulai ka dekot ka bakat ar. Henry ayu ngidu, habangi ailot baroh. Ka donut bala pensniu da ka pop, bau jisu unsaj bat penkuj da ka snam jong uhi, bat ban penim da ka jingaiei jong u, ka bom dan bala ban yen nujor. Henry penban ki briew ki perkat, bakalong ka ba ban ailot baroh. Nga sngau le ran ban yo sngau kum kata ka jingkren, sngau le ran ban thoh ya ka. Ublay umdon kamyangi, bangin aino ya kanu ka balong ka ban penbahayangi. Hake baroh ka ba ula, uperkat na kabenta ka jingbaha jong ki kun jong u. Kalong ba baroh kito ki bampat shem lajit U Khrist, kila ban tip, bau don ka ba kam kraw, bat kam baha ban terwah ki, ban ya kata ka ba ki wat, na kabenta yala dehi. Ubreu ule ya ka jingpenmong ka ba krautam, bat ka jingle bom hok ya la ka mensim, haba u perkat, bat le ka ba persya, ya ka monjong ublay. Amdan jingkyrmen ka ba shisha, ka bala ban shem ha ka lenti ka bala adong, da uta uba tip ka ka ba bahatam, bat uba perkat, na ka benta ka jingbaha, jong ki jingtau jong u.
ka lenti jong ka jingrengkang hukum, ka long ka lenti jong ka jingjenjar, bat ka jingjot. Ka long ka jingbakla ban ri ala ka jingperkat, bau blai usngau baha ban yo i, baki khun jong u ki syak jenjar. Ka benang baroh ka weihi, ka sngau baha ka jingsuk jong briew. Ukpa jong i ubah benang, khang ya ki surok jong ka jingkman, yau nu na ki jing thoh jong u. Ka jing dawa bakenja blai ka khot yang i ban kiar, na ki tu ki jingsngau baha, ki ban walam ya ka jingjenjar, bat jing du jingkyrmen. Ki ban khang yang i, na ka jingsuk bat ka benang. Unong siuspa jong ka perthai, updyang ya ki briew kumba ki long, rengkat bat ki jing du na jong ki jing bom janai bat jing telot jong ki, bat tang ba un pen khut na ka pop, bat ai ya ka jing suspa lang ba ka snam jong u, henrai an pen hun ya ka jing kwa ka do nud jong baroh ki ba menjur, ban shem ya ka lengko jong u, bat ban kit ya ka jing kit jong u. Ka long ka jing thmu jong u, ban ai ka jing suk bat jing ja that ya baroh ki ba wan ha u, ban yo pediang ya u kupu jong ka jingim. U kwa engi ban pendap, tang ya ki tu ki kamram, ki ban ya lam ya ki jing jam jong i sya ki clear jong ka jingkyrkhu. Ki ba ki bom ko ngu, kimla ban yo. Ka jingim ba shisha bat ba kemen jong ka mensim, ka long ban don U Khrist, hapo jong i, u jingkyrmen jong ka buram. Bun ki keli, kumno ngan aiti yelade hau blai. Pikwa ban ai yelade hau, henry pi telot ha ka bor ban le e ka babha. Ha ka jing te merau jong ka jing artatin, bat pi syak sensyar, ha ki jing melin jong ka jing imba pop jong pi. Ki jing kular bat ki jing kut jing mut jong pi, ki longkum ki telai jong usyap. Pimla ban sensyar ki jing perkat jong pi, ya ki bor pen ki jing mut jong pi, ya ki jing sngau baha jong pi. Ka jing tip ya ki kular baphylla penkan, ka pen telot ya ka jing shanya jong pi, ha ka jing long shisha jong pi. Bat ka pelong ya pi ban sngau, ba u blai umla ban pediang ya pi. Henrai pim dai ban du jingkyrmen. Ke ei ka badan kam ban sngau thu, ka dai ya ka bor ba shisha jong ka mon. Ka ne ka long ka bor sensyar ya ki jing long jong u briew, ka bor jong ka jing rai jingmut, bat jingjit. Ke ei baroh, ka syong ha ka jing trai ka badai jong ka mon. Ya ka bor ban jit, u blai ula ai ha ki briew, ka dai ka jong ki ban pentrai. Pimla ban pynkylla ka do nu jong pi, pimla ban ai de ledehi hau blai ka jing sau baha jong ka, henrai pila ban jit, ban syakriya u. Pila ban ai ha u ya ka mon jong pi, nangta un satrai hapo jong pi ban penlong ya pi ban mon, bat ban le kat kum ka mon sngau baha jong u. Kumne ya ka jing long jong pi baroh ka wei, ansa walam hapo ka jing sensyar jong mensim U Khrist, ki jing sngau baha jong pi kin long baroh tang ha u, ki jing perkat jong pi kin long ki bayadai bat u. Ki jing kwa na ka benta ka jing baha bat jing khut, ki long ki badai kat ba ki dang yat. Henry lada pisang e hangne, kin long ki bomlar kam ei. Bun kin yap ei, kat ba ki dang kyrmen bat kwa ban long ki Khristan. Kim poi ha kata ka kerdan, ban aiti ya ka mon hau blai. Kim jit ban long ki Khristan. Lengba ka jing pentrai ka badai jong ka mon, ya ka jingkala ka banadong syadong, an penlong ha ka jingim jong ki. Da ka ba aiti bat pendam ya ka mon jong pi hau Khrist. Pi pelong lok ya ledehi, bat ka bor ka balong ha klik jong ki bor baroh. Pinyo ka bor nanang, ka ban bat skem ya pi. Bat kumne lengba ki jingaiei pendam jong pi hau blai. Ya pi, an penla ban im ka jingim ka ba thamai, shisha ka jingim jong ka jingat.